Ni pediang semua bahaya pi sya ke benta besan jong ke MySQL. Ban iko ya ke data jongi sya u user bat ban pen i ya ki results na kani ngin hapan pendan kam ya ke while statement. Kumbang alaong ngila adap shna ya u row variable bat kani ke day ka equal MySQL underscore fetch underscore assoc. Kani ka shna ya ka associative array na ka extract query jongi ke badan hang ni. Tingi ya jet lot baro ha ka people table bat penbet yaki da ka ID ha ka ascending order. Hapok jong ka while namar bangila tho row kum ka array bat kadai ka associative array row 0 kandai babakla namar kini kidai ki numeric. Kini kidai ki numeric ID tags. Bat ha ka jaka jong kani ngin pendan kam yaki kerteng jong ki fields jongi namar kani kadai ka associative. Teha ka jaka jong 0, 1, 2, 3, 4 ngin pendan kam ya ka kerteng badai. Tungin shna ya ki variables na kani. Tungin ong ID bat nang ta first name equals ngia pendan kam lenter ya ka ju ka structure. Te ka suk baha ban copy bat paste ya kani. Tungin inden ya kani. Te baro ngidon san. Te katai kadai san bat nang ta tungin shupen kala. Kani kadai ka kam jaitu. Tangba ka kam stat shibun ban le ha kani ka rukom. Te last name bat ngidon ya ka date of birth. Ngidon ru ya ka gender. Ngidon baro ki data jongi bat menta kumno ngin pendan kam ya kani. Ngidon kam ban pendan kam ya ka echo command. Kala bandan ka loop up pedeng ha kani ka klepmat. Te ka bangi echo kan sayat biang. Baro ki record ni ong bat kataru kadai. Ngile shile ya kani ka kut. Kum ka nuksa ngan ong text hang ni kidon sautali ki records. Hadian bala refresh ya kani ka page pidai ban yo text bala echo sausin. Da ka type sausin kani ka record jong ukut hang ni ka thau ya baro ki loop. Na kata ka daw ngila ban penrong kum ka nuksa ID lani first name lani ka waypat ka bangila asay na ka database da ka bapendan kam ya ka associative array. Mentangan tho first name, last name, lakha haka DOB for date of birth, bat kadai bat ngan bu ya ka gender hang ni hajrong. Klem daklet ya ka line break jongi ngan refresh ya ka page jongi. Nang tangi don ya ka set jong ka data jongi bala structure da ka bapendan kam ya ki kerteng jong ki variables. Nila ai ha ka order badai bat kum joru la le shile na ka benta baro ki record bangidon. Tingi dang shidap ai ya ka content jong ka table jongi da ka bapendan kam ya uni star bala declare da uni asterisk ha ka ba ka lum ya baro ki single data ha baro ki record. Mentatu ngan le ya kani ngan ong if gender equals F te gender equals female. Ka spelling badai jong katay bat nang ta tungin ong else gender equals male. Kani kadai tangman syutho biang yo variable kat kum u value. Ladangi refresh menta ngilaban yo I bakani kala kala session rang male bat kentay female. Ngidon ro kat tu kat ni kiru kom bas ngutanat ban pen I ya kani ka data. Ha kani ka kalemat ngajit na ka people table bat penbet da ka ID bat ha ka ascending order. Ngalaro ban penbet da ka descending ID. Pila ban yo I bakini ki penki keleng-keleng ya kani ka data. Ngilaro ban order ya ka da ka first name. Kani kan bu ya kani ha ka descending alphabetical order but ascending kan bu ya kani ha ka ascending alphabetical order. Tingi yo A, D, E bat K. Pila ban le kum ju bat ka surname. Pila ban le kum ju bat ki AKA. What bat ka date of birth? Kat ba pidang kentup ya kani hang ni.
Sakaway pat ka kamban le kadai, tungan chupan pai biang yakani syaka ID, but done yakani kum ka descending. Ngilaban pendan kam yakani ka limit 1, lani ngilaban ong limit 2, 3, lani 4. Menta ngan ong limit 1, na ka benta ka jingtmu jong kani. Menta tungin done 1, ban ailat ya user jong ka page, ban tip ya ubriyo bakhaddo bala penrung hakani ka table. Tinga ong echo hangni. Echo, last person to be inserted into table was, but ngan yakani kumtay, but pendap yaka line break. Ngan shu echo yaka first but last name, biang. Tihang ni, nilaban yoi kidan shibun ki jingkulmar. Last person to be inserted, kadai, haga jing shisha katrekam. Kani la type haka limit command. Kabangale kadai da kaba limit yakani da 1 haka descending order jong ka ID. Ka ID kadai incremental ngayo 4 hajrong, but ladangi ya limit yakani da 1, 4 kandai tangkaway ka record kabala adapjit. Nakata kadaw, ubriyo bakaddo haka table katkum ka record bakaddo balapan I kan don yo value ba echo. Kani ka while kan penpai tang uway u data value. Namar bangiya penpai uway u data value hangni ngila kulmar dakini. Kani kadai kaway ka command hangni. Select asterisk from people, order by ID DESC kadai sa kaway but limit 1 kadai sa kaway. Ngimpendan kam commas lani AA. Kani kadai tangkum nungin tho ya ukuat jangi hapo ka query jangi. Ti tangban test ya kani ngan penrung tangban pendan kam ya ka insert function haka PHP-MyAdmin but ngan penrung sa kaway pat ka record. Kum kanuksa tungin type David Green but ka date of birth jangi kala bandai ka aka. Kamdan jing pair AA kabangi type hangni niong mail. Ngawan hangni hapo but submit ya kani ka data. Nyan ha browse but ni don ya value but thamai hangni. Habangi wan pai hangni but refresh katay kan kala sya David Green. Ti kani kalong yarap baha but lada pidon ya ka website hakaba piyabu videos lani ki dorshimet. Pila ban shubo ya ka bakaddo ka ba user ula penrung. Lani ubriyo bakaddo bala adap register haka website jongpi lani ka aka. Kajingla ban pendan kam ya kani kamkut. Barabor kumno ban echo ya ka data but kumno ban manipulate ya ka da ka ba shu pendan kam ya ka MySQL query. Haka benta babot, ngin ailat ya user jongi ban specify kanu ka data ki kwa ban pen I. Ngin shna ka tu kat ni ki HTML forms ban ailat ya ki ban le ya kani. Kani kan ailat ya ki ban jet ya ka kerteng na ka database lani table kat kum ka jingkwa jongki. Ti sayasno bat nga haka benta babot kublay shibon nga imeburin na shilong nga dap na ka benta ka spoken tutorial project.